ngatip, okay? DKA ka bang sutu ba with due respect ya ki MP ki bala late ki barim. Hoy kira ya ka issue ha parliament. Kasakut ha ka proceedings jong ka house. Beyond that, kamdon ka follow up. Kata kang kena ka basyay. Kata kang I can speak with confidence on record. Ba kalong baik kumta, ba ki keren, ya ka jing keren jong ki, la ai por ki bakin ken ki la keren, but ya ka ege baki keren kasakut ha ka proceedings of the house. Beyond that, kamdon ni the ke ka bang ko ban ong hakane ka klimat kalong ba ini I candidate jongi. Ilade lupa ubriu batip ya kane ka kam. Halor ka ketien khasi bakumno ilala ban penkongo kat ya ka sarkar hangne ban ong padi ban pediang bakan long ka official language. Kata sywa kalade kawe ka one step forward. Nangta isutu ba kade ka responsibility jong I habalong MP kamut lasyai ka kamram ka ban nengkong du ba inle kade ban budin ya kani ka kam. Ban penrung ya ka ketien khasi ha ka knit ka pra. Ya kata nila bangin sakhi ha ki jingkren jong I keleng sodong ha ba elect ban canvas election. Ha khamat upai ba I pen syai but ila kularu I ong ba ngan kit khia ya kani ka kam. Tingin ai por I let's say kapor kan sa batay bat nakaliang ka sarkar ru ngi Krisyan. Ngi Krisyan jur bahaya kan ni nambar belay. Lada amday ba Krisyan ka sarkar kamut manhakani pawan u Amit Shah sa Shillong merat dayo hi appointment I ba di aran long light ban kendu ban ra ya kani kamat hakmat jong u Amit Shah. Ka siti ka ba nakaliang ka khasi otter society baki ai ha u Amit Shah kala poi sa Delhi bat katur le sa kadang ya. Haka file but nganget ba anda I job kum MP DRL long line in late ban klib yang ya katu kaju ka city ba ai Amit Shah bat kin sabut din te tong inget ba ka kajat beri ujung hi kan mentoy lengba I DRL long line lada ipoi kum MP siapa parlimen berat asna no berat okay kok berat tah dia kasakawai ka poin ka bakwa ban benrap hang ni kalong gani long kum ka kani ka tin khasi menta kala along ka issue election bar kum I menta kalong nakaliang ka sarkar MDA I kum ba kala asim ka bu ya kani ka subject long prasnem kala sensiar ka jala kendit benri utang menta dawan ka ba election banya penrung ya tin khasi ya ke chediul hari kini ki prasnem I ba syu thi alangai taru lajan ka ba election sa syu le khore tu siasna ka tu ordinance katu ko ordinance nga I gumbala isu ya making ha kono kurkom na ka benta ka nek election ngani thu ipi katu ko ordinance bi puli bhai katu ko ordinance katu ka tin katu ko ordinance ko ong ban pelong ya ka tin khasi ba ka tin karu kum ka official language hina puli bhai ka section hang tu kampat re ka official language ng state kakut ha kisaw kon ro